Shubor nagaslem jong udongsan Hima. Ka Dorbar Shnong Lawbah kala Pynkup Burom ya Ngut ki khun samla jong ka Shnong. Kita kala nu sya marbanyang bat ka fragrancy riwan. Ki belami khmat ya ke India bat wan ra jingjom. Ha ke Indo Nepal International Youth Futsal Cup. Kabla penlong hapok kanong ba Pokhara jong kari Nepal. Nedu ka phukundai tarik hadu kalai phuwei tarik ujemang. Ka samla lono sya kadai ka khun jong ka kong mil silinda marbanyang bat ba komen lengdo. Kadba ka fragrancy kadai ka khun jong ka kong sador len riwan bat ba chembali wan ri. Dei ha ka jan me jong ka henreu tarik mentau benai. Ba ka Dorbar Shnong Lawbah kalayo ban pediang bat Pynkup Burom yaki baro arngun. Ha ka tei ka sngi lapan bet ka wei ka kali ban let shaw yaki nadu Shillong ban wan pen poi shadu sha Shnong. Urang ba Shnong ki dekot ka executive member ka Shnong ki long kemi ki samla kan Thei bat chenrang haringkat bat ki khna school jong ki South Liki school ki badan hapok Shnong Lawbah ringkat bat ki nong hikai school ki lap pediang Burom yaki. Da ka jing kemen bat jing shet rehem mensium layat da ka kejat hasurong bat ya lam yaki sya multi facility center Lawbah ban penlong ya ka jing elang Pynkup Burom balingkon. Ya ka jing elang la penya de urang ba MH mertong ha ka balayo ki jing kren bat ki jing IT ya ka song pisa sya ka lanu sya bat ka fragrancy da urang ba Shnong ba di kering lan walang. Nyap. Ilayo ban Pynkup Burom mi giniki kon jo ka Shnong jongi Shnong Lawbah bat usintiu jing e kuba ka Shnong berkawai ki laslemia da jing ya ka jingon ra Burom joki bat ka program tempat kot mentang ini lam ki satai sa multi purpose aga bangin doni program berlengkot angkai po multi purpose dengan ailat ya kini begini ya hikmat ki kena school kini ya online ringkat kilom mi jongi bat baro ini ya line hakaba ini kan hoy akakat da kejikna dengan try kumi ong meneba ini yo kajing IT na sugi angot di na school ngila amna utan assalamualaikum